Ta baru Samuel kal nong ka bakat ar ka dikhat ka baningkong hadu banyo shipo hadu bakat nyo utrayo la pha Yonathan show David ulawan show u balu ong ha u ladan armut kibriu ha kawai ka snong wai baru spa badu gai padu baduk baru spa ladan shibon ba ki kan hon belang bat kan hon jingri Henry baduk dan ni ai la tang iwei ikun lang brod kan thei barit iba ula thiet telo sumar bhai i bat ilahi lasan bat u baringkat ki khun chung u ila jubam naga jingbam chung u bat iladi naga khuri chung u ijuthia hakashadem chung u bat ilalong lakum ka khun ha u teulawan wei unong lejing le chauta u baruspa henry ula benut ban shem da kano ka blang nega jingri la jong man pan kre jingbam na ka bantau tau nong le jing le ubalawan sha u ula shem pan ban nyai tai khun lang rod jong ubaduk wat ula pan kre jingbam da i na ka bantau tau briu ubalawan sha u hangta ka jing bitaru David kalaki ir persya tau briu bot lo ong Yonathan kembau trau im uta ubriu ubalale ekani udawa baniam Uday ban buria sau syait itai khun lang brod namar ba ulale ekani ban namar ba dan jingsaw sun ai Yonathan la ong David dai ma phiu tau briu kumneu ong trai blai ka Israel namar kata ka wai lam kan sakan ria lanu na ka yeng jumpi namar ba pila ibenya nga bat pila kini eka tengah uria nong het ban long ka tengah jumpi tau ong utrai hakmi ngan penmi ya ka jing sniu persya ipi na ka yeng jumpi hi ngan kini ya ka tengah jumpi na ka khamat jumpi ban ngan ai ki hau para marjan jumpi ruan se thia bat ki tengah jumpi habashai ka sni pi pilale ha ka bari henry ngan le ya ka ni khamat ki Israel baro bat habashai ka sni David ulong Yonathan ngalale pop persya utrai Yonathan ula ong David utrai ru ula pendami ka pop jumpi pian om yap lajar kata namar ba da kani ka kam pila i benting utrai itai khun i ban kha happy in sayap nang tau Nathan ula lit shalaye baru utrai ula pen stomi khlung iba ka tengah uria kalakha hau David bad ila kempang tiu David namar ka tau la karpat i play na ka bencai khun lung baru David ula sha jinit ula lit barulah thia baro shimet hakendau te kirang ba jong ka yeng jong u kele yang hajan jong u ban khli u na khendau henry tre khi bat tre bam jing bam bat gi các tiên jong utrai ka sam masan phui to thau ka donut ka bkhoi yanga ablei to thau ka donut bkhoi yanga ablei ban thamai ka men sim bai ne apo jonga wat be no yanga na khamat jumi wat weng no na ngayo men sim bakhu jumi to thau ka donut ka bakhu yanga ablei to ai biang hangai ka jing men ka jing pen em jumi pene hangai ka men sim basung bajen sur ngan hikai ki riboman ya kalenti jumi bakinang pop kyunan phai shami to thau ka donut ka bakhu yanga ablei to palai yanga na ka jing snam ablei jong ka jing pen em jonga badang tau thali jonga gun sayro jam ya ka hok jongmi atrai to pli ya kirmiang shintur jonga bat ka shintur jonga kan pen bana ya ka jingero yami to thau ka donut ka bakhu yanga ablei ka jing pulina gospel bakhu kat kum Markus kalen ka basau ka dikhat lai pesan du basau huai hakata kasngi endala permet ujisu la ong hakisnoran jong u
yang in yale chashliang kuduriau kumta enda kele ino yo pai ba isnran kele lam yo bat ki hapo kaling kumbau long bat ki wai pat kiling kiladon bat u ke riom ke bajur kalaki bat ke jingat pelung kila sedang menpasat syakaling hadu bakala jandap dak uji supat udon hakatadong jong kaling uyo thia halor ka singkli kisnran kila kersi u bat kila ong hau kono hikai hajo memperwa ladangi yap jisu laki ba ula dumok kala baru ong ya kaduriau to jamno to jajai kal kala jamno bat kala don kajing jajai ke bakrau nang chau la ong haki balei pia khau ek hato phimpat don jinget henry gelas ngopeng hadu kaca bat kilas sedang menikeli paramaki uai ken uni bat wat kal bat kaduriau ki ko ngo ya u ka gospel jong utrai